manpej yaga jat penriu kabala syak parya daki lenti pamdai nginge wan hangne yaga ban pensay ki nongrem joga party oi renru naga bantakan ik election MP kaban suwan kabanga nakaliang jonga nga khot pat nga kentui pigi paipa bo hagajing duai pau blame pensay pi kai kaba pile kai kaba pidai ban le watsha ban pen thame daki aka ki balong tang shisi nei pet ya kalawe pet ya kajing shan jong khon kikseu ki jongpi ayang hangne komutaru uba shakri utrai uba play pen kan ma yang ni ba ngi don yo play kom ka judge pen riu na do pampat won ka gospel ngi tip ya ka judge pen riu ka judge pen riu tip play ka judge pen riu ka bakran ya ka shikintin ka judge pen riu ka badang soto ya ka hok ngalawon na sa gospel lanang pen scam shushu ya ka jinglong ka jong ikum ka judge pen riu re ka baja hakipor election ka basunsi kalong pa bunsin kabang ngayo i na siyam kidan kibawan ban supan bet yang i daka pisah ban pen bet yang i daki eke kibalong tang sipor ngingi wan hangne kiparlok bayet ngem don kata ka rupa ka ksiar ban IP nai kai ka bangi wan kalong bangi kren ya kajing shisha namangi soto detang ka hok bat kajing shisha kabala ban klepat kabala ban rapat ya ka nam bat ka burom jong ka jat pen riu ka jongi Iwan hangne kebong ngimdon kata ka pan biang ke suki na kata jampi ngimdon nai ngidon ya kata ka mensim ka jong ka jing sukya ka jing mo jabar khat ka basai kai ka bangin le kai bat chano ban yalam yu patpa ngenom yalam yu patpa ban supen songshit ngem dai ka party ban supen songshit ban supen smobha tang da ke kibong shisi nanai ibai nuksa shobang shom agapor pangelap election hangtei por pangayang nangtei na po umsning konsunsi don kibreu kibong yang akum no kyong babu pi yang election pi elap election kram pisa tem long pi namar kyong por election ka pisa ka kren breu ong kumtase ong ka pisa ka kren breu chipon alas mo sayong kata mo pisa ka kren breu nga lek kuno asay ka pisa ko mga say mental asay ka pisa nga buo ikata ka pisa halor mit pan nga syom no asay ka pisa nga buo ikata pisa kata halor jom ta kamit pan nga syom no kiong kuno nga ay babu play fishon play film kren show ang menungan kren ang mga na umapi baga pisa ka kren brio Pihang pisah ka kren brio tangan lesyo pangan kren. Ngating akan mau uplay uay tang hau brio. Ula tayo ka dor ka tawuhi. Mo pan kren pandon ka bor perkat. Ka bor smoto barkam ta ter. Pihang pisah ka kren brio te ya kren kan ba ka pisah ka bangabu halor mi. Ya tho ikajing ka jongpi. Ya tho balik PHC, let's CHC, let's sub center am juk don ai ruem. Ya tho bagi school sarkar tang suslap layo syuti uway no hikai na do kelas 1 hado kelas 5 ki LP school mo ya tho kasurak kambyang ngilapan mi kini kamarap ndapay hapo yo syaknyot ngiri jengli ubanabar ubatay yakador kamul kejongi ya tho hakata kapisa mo ngong kamau hanikan bagin smoto ngong wat de tador ya kalong renyeng ka jongpi mabus in David ong yiti kentina ka jing roi sam ubreu ulong ayu ba mekan mau yu baru khon ubreu ba mawan khmi yu naba mala pelong yu tang kendiat kampo banyu play kata ka kedan ka jong ba jongpi kipat ba balai ban ya de tador ya ka long renyeng ngi pen herdor ya ka long breu man breu ka jongi hatu kan mau ibadan siong ngi kam tat ngi panya ka blang ka masi ka senyang ka han mo tenom dai kan mau ngilong ki kodor wat syak penbe ki perlo
bat ilaka dong kata ka jinglong ka ba kodor ka jinglong kerpang kita ki jingtau ki ba kodor ki jong ulei ngelong halor jong ke paro in sakri pat mane tang yuta oba batu ba shisha pat ala daga jat pan riu ka ba nyau phau sao pan san kandai ke ba kamel ti bagi long kita ki kristan ala da ki tau pat pa lambat ki wei ki parman sim ki ba tep yau tau play oba batu play ba shisha lada kom ka jat pan riu ni yang pan pai kmat show play gombong play lada ki Priu ki jonga ki ba khot na ka kerteng jonga ken pen rit ila de ken dwai ken wat ya ka khmat jonga ken phaina na kalanti baman plewang ngangan sui ki na paneng ngan ma pi ka pop jongki ngan pen khia ya ka ri jongki ka ri ka jongi ha ka ni ka bor ka menta ka don kam ya ka jing pen khia tang da ka pisa nei ka don kam ya ka jing pen khia ha ka jing mot perkhat ka don kam ya ka jing pen khia ki long yang long sam ke jongi ke bala jot ke bala pra haki por election kabang kan mau wei teman besan janggoi ke balang wong haka por bangakren por belap election wong dalawai ke jingalang wong doktor pikren ye kapadai namar menin kesni tau persakurem jonga umi na yeng pat kawai kalama undalawan sa yeng artli kilama kawai kalama jongoi ke parti kawai kalama jongoi ke parti hayeng laya huri hura kata kalong ke parlok ke kaba isang sot ya ka jinglong jiman ha ke por election ni ngem kwa panlet yalam election daga daga lenti ni kwa ho pat ba ni borom yu pat ba namar ka bor ka soma phi pat ba ni mi antarwa lela da phi bet ngem la pan bor da ke lai tang da ki nongrem jong ka hok ban ke jing sisa phai shoblai se sen ngam ardatin au ble un pen kia yana ba japi namala da ka duna ka tlot ka jot ka ko ka riba ka jat pen riu ngamla pan keno ru yeno ai manga ningkom ngapan yit swai ladi atau ngalong kumno aga jing em jonga atau ngalang buromo yala ka jong ka longren yang na khot japi nama kata kata to sha oblay un kta ya ka jimot jabr khat jongi un pan khya ya ka jimot jabr khat jongi un pan khya ya ka ram kayeng ka jongi un pan khya ya ka snang ka thau jongi un pan khya ya ka samsar khada